The nakadakadaw. Nakin tu siya piye gani ke janmit. Ba ay mo sim jong ublay. Un plewang ki skor ki bakin jamin sim ke jong pi. Ana da ublay khot ye pi. Anam dan pastor, anam dan riukhoy, anam dan balang balaban khot ye pi si ka jinga dei ba im ke jong pi ba do Jesus Christ. Ki klem ngai nama bakim dei ki lang berat ki jong trai ang Jesus Christ. Kila i ki kamba. Ula besai ki san hajar. Ki witness ki saki ye kata. Hele anda ulah keren ki ba shisha japang jungu ki klem ngai u klem jao mat u klem songsi namar bakim ngai ni wang pipim ngai nama bapim dei ki lang berat ki jong pet changai ka ni ke por like a donut ka jong pi ka long ka ba persya ka tien ka jong ublay ka ba ukran chapi la bandai bangim dei ki lang berat ki jong ublay ni la bandai geroniam tamangim dei ki lang berat ki jong ublay como pastor ka jing shagri ngalai kan do ia ki har pau jat ki breu ka jing shagri ka jing sengile ka jing ruai ki ruai ya ka khti ki tha kan ba ka khtin ka jong ublay kim tre ban pendem shaka bagam kwa na ka benta jong pi ba pinlong komta ha kata yo ko ba dep na kran shapi bada du baka pop kala besut chakani ka berthai nilai yap ha ka pop ang ka bado ka pop kala bam krun yangi kalau kung ketu ka jing pangkan sa kepala bam krun yi ka men sim jongi kabawan rai ka jing tim ka jong ublay ka jingim ka jongi kabawan rai ka jing bitar ka jong ublay ka jingim ka jongi kapelong yangi balaya khalap no ublay ubaim kapelong yangi kibla ramah mat jong ublay kapelong yangi bagi long ki khon jong ka dujak bagi khon jong ka jing bam ka ngu hakaba ka perthai ka te am raw yangi pilang kan mau hakaba usoy tanu te am raw yangi hakaba ka do ka te am raw yangi ba kapag balkong ba ka jing bitar ka jong ublay kalong halor jongi habangi pet yela di ni isu sabang ilong ki breu ki bam dan jingko jingker menshu nilong ki ba kordet tam na maka pop kalarung shini ngajung ada pimpat yo iya kata ka jing kta jing ka pop iya ka perthai ba dengi pet ning kong ki lum jin tep kadak namar ka jingyap jong ubreu ka namar ka jing tem jong ka pop kabaning kong ka jing tim kawan ra nama ka pop kani ka jing yap ha ka bakin jamin sim ha ka bala pinya khlat dingi na ublay ubaim ban baro ki bakha na du adam sakmat la khaya ki balaya khlat lupa na ublay ubakut kikit rengkat ya kata ka jinglong ju adam ka bala jot renjan nama ka pop kala bam krun ya ka kadao namar bang imis app ni trashitom nama ka de jing tim ka bahyar hadin ka jing le pop ka jing kha khon jo ki kente balkong ki ha ban kha da ka jing chenja namar hadin ka jing ha na ka pop ka jing shun paramarjan ka batai sai ba ubreu la ha ba ka pop kajing klem, kajing aurea, kajing thok, kajing syukur, kajing em kaba kenrian, kaba mutlop, kaba syapting yu ublay, baka kthien ka jong ublay, kadai namar ba ubreu, ulaha ba kapop. Pihak bat itu ila di ayu filong, day hanta ka gospel jong Jesus Christ, kalong kaba kordor na kabenta jong pi. Bata bagi iya di bagi long kaba kumta, ngimla syuk, ban pen im mi lade nganan ken mau ya pi ba ubreu ba yap umla ban pen im mi lade ubreu ba ka pop kala bam khron yu umla ban pen im mi lade ba yam ju i gani men bang halong uruniam ha ka parang ar pen yo telikis nem ngalat ji seng malaka sunday ngalat bible study ngai lam jingwai ngapendapi kamniam kamrukom jong abaro penbangka jingim jonga ompat sempen kala de gospel jong Jesus Christ ngami na ying mani na yakin te ngabuat nga tanglang ngapen kulumar snong ngai sailai me ngalo ubae donot makibae donot tam namaram day namarba ngamdeu kristan hakaniam ngadeu kristan hakaniam hakabakaniam ka temra iti singlong kabakan jamin sa idanga hale mga i the gospel jong Jesus Christ
pen mana ba ublay pen pa no ting ka jong ublay na ka Ephesus ka lang ba sa pang ka jinglong tan rai ka jonga dayan tanga dem ko si ngam la pan pen im su yela de ki kam ba bha jonga kilong ka sedap jot akmat jong ublay ngam la su ban please ban pen su bha yu ublay daki kam jonga na ka pop ka bam krui lut na dong so wat ka ba bha hanga ka de ka ba snew akmat jong ublay bada banga inya ka bakum kata ka jing ka jonga ka jing kali ka banga kali ka long kumno ubre ubakom mga kumno ubre ubakom mga unyo diang ya ka jing map na ublay ubako kata ka jing kali ka ba baka ba kumno ubre ubakom mga unyo diang ikijing map na ublay ubakot. Naman nga pinggan mga ipin na ublay long ubakot. Uhapan bisar yan ni. Tamakumnukin mga ubakum uli ubriyo. Unyo ikijing map na ublay ubakot. Ubahok ubakijing bisar yan ni. Uang nganam palay kumto ya unang lepang. Dan si bun ba ki breu ki kali ki ga juk jing kali ki ai ga juba ki mesh im bhano kanang ba man yo let beneng dagi ba let jia seng no ba man yo ga jing la wan nam di ki asu ba u play is nei me yo i thik kum ba kita ki jing le jang ki breu ki long kata ka jing sna ubi ha ka duan ga ba khu ga jam play anong ifi ki ba kum ki ni ki juba ki don ha saudong jongi ngin persangkat bala naladi bangun ra ka jing bahangi kadai kumbangi you house yap ni ngambar atal li kejat ni persang ban sai ka we ka kejat na ka we ka kejat kat ba nginang ngam sa liu hadu ba ka jing im ga jongi jaka kan I ka dor ka ba tinat jong gospel pen ban kan wan rai ki jingai ki ba khala ha ka ba jaka ngin sania ha blay nam ka jing penem ngin sania ha kam ba bha ki jongi student bapuli ke college ke jongi ngai song bat I mending ngai kali sang ke jingli badi haba iwan puli sanga ngaju kali jingli yong yang asar ngadi kena samla ka baju jalam jigrai ka bakum ni ka bakum tai na kali ika ka gospel ikamla baju bang kali I himpat jiwa snyawi ka gospel haka jakak ba pisong Pielam jing rai kumno, piyo jing panem kumno gini ba kilo haka jing em jopi, watang yang gospel lu pimpat tip haka jing ba jong pi. Iyam, pai da no, yong sa, laat pulai telikis nem, ngampak je asal fisien do ka ega gospel. Haka jing, ngatip tangga gospel dari kubur apa, tangkat ta, ngam tebi siapa? Iyalah deh. Menen ngongi sim program no yong sar ngam sim program kat ba ngampat ti ba ngampa yo I ke ba ubleu don ka ti jo pen pau sanga nganam pat sim program na makala ka bala kan yang nga hadu ba nga persang bonong da ka jinam jing ruai da ka jing jeseng da ka sim program da ka sim jeseng khana katakan berai ka jing syam subha hakmat jong blei ngongi ka sardap jot hakmat jong blei Banga seperti ini ka Bible ni kapo. Da kumno ublay un padiang. Ya ibana, ya pastor, ya Wandri, ya udeng. Breu pemdan jingkan mansyo hakmat jang ublay. Uba im pada ko. Ublay ubakod. Ublay ubakod. Uday ban bishar yangi. Haga jing isya ngadai ban kala depai haga jing isya ngadai ban yap haga jing isya kadujok ding kali ban bandu yanga kajing betaru blai kali ban penkot no yanga ka Bible na ka Ephesus long ba ka belai kong Henry we but God ngayap aga pop kapop kate merau yang ngalapan ken ka hukum ke jong blai baro
Setahun tem rau yang ngah, kadok ke tem rau yang ngah, ke pertai ke tem rau yang ngah. Nang tak ke jing bitar jong le ka te, kadon hasin rong kri jong ngah. Ngadi baniap bat ben kala depai. Memang ka bawa kong Henry Ublay. Ba ini Henry Ublay. Ide iba ijengka ibane barok sikata on dengi ya na maga gospel. Ki student yang ana po asam ni ka singa ong yeki. Pikwa ye ka jing pasar hok ka jong Ublay. Kadai tang ka dujok deng ba ka jing petar ka jong. Ngong yeki wong Ublay om no. Nga iet yau Jacob bang isi no. Yau iso. Hakadisha iso uday uba khamle gay ka basni ko liya puli bhai ka Genesis. Deu Jacob uba syukor. Paman Ublay wong nga iet yau Jacob nga isi no. Esau. I love Jacob and I hated Esau. Ngong student pimla banong Ublay. Balay ba may yaw isi yaw may isi yaw Esau pa may yaw Jacob. Ini ka problem jonga kadai kaniti. Hakabade bo Esau kam nilai ndai ba kumno Ublay u yaw Jacob te kita te jingkeli. Jacob de bersyukur, ubah sianti, ule iki ba, hakababa ngi isisha, iki ba kala, udan hak paniok priang gacing bitar gacang Ublay, penban Ublay iet yau Jacob. Ka problem jangan kamdai, balai ba Ublay isi yau iso, ne ka problem bang kadai, balai Ublay iet yau Jacob. Balai Ublay upademi pa, balai Ublay upademi nga. Kata kamdai ka problem nga. Ka problem kini, balai kan Ublay podi ubah kombi nga, ubla jat pada bola ram. Kata ka jingkeli ada mentah. Ngamdan problem balai Ublay podi udeng. Ni wanri ni yafi. Ka problem ka jingnya kalau balai Ublay, kumno Ublay podi nga. Usan da jet lang nang lat, ubah ka pop kalau kuring. Ngade ukun bami. Nakayeng hoot. Kayeng ka badon burom ako kaliang. Ilami me galti jong Ublay baka pop hi hanga kadai ka maka ka ilam nga bangat im gajing persya Ublay ngami na po patakya ngayang kadai ka jaka ngamdi bangawan kayeng ka ba ki pastor ngadai upami na patakya ngadai boy aurea mutlap kajing kali ka kumno ka Ublay ubar kumi nga ada patakya usay bangan long unong rai ka ktin ka jong Ublay ngadu mentanggas ngau pelaya kani kadang kejubab nak ketien kajang Ublay. Haka jing sha Ublay dan besar nga. Yepi. Taba ukom le kom ta. Ublay dah kalenti ka bangi ong kajing mi bujli na ka ban pa jang. Okay? Kajing mi bujli. Ngadu ka Genesis pilai banga hakal long bala ya bang le banga. Ka Genesis long bala. Kada khat ka bakat san. Hadin bau Adam bakim kelahap no kapop. Ublay ulawan rai ke jingkular. Ke jingkular jong ke jingkermen. Bakum no ban wan rapat. Ye kata ke jing penim ba ke jing penyesuk. Hapdeng je Ublay ba Ublay. Ba Ublay lo kural ula kular hang ni. Ha kalong belai ko san kong kum ni. Bat de ke jing shunru ngan bu hapdeng jong me. Bat kata ke briu. Ba hapdeng sembai jong me. Bau sembai jong ka bukan us Chris. Usembay jong ka pelwet ika kli jong me. Bat me men pelwet ya ka kong dong jat ka jong u. Kani ka jengkular ka bamut. Bau Jisu un sa job yau sultan da ka basya yau sultan. Un le kamno un pelwet chua yau. La pelwet halo ka dingfna bat da ka dingfna lawan rai ka jing job. Kajing job ka pop. Kajing job yo setan. Kajing job ka dujok deh. Hada bu polong ka perikong kurin. Kajing yap. Shanu ka sni do kajing yap kadon. Ya kajing yap langut na khoi. Da kajing yap jong Jesus Christ. Halor jong kading na. Hagapor bu Adam bakim pitep hai kani. Kila le pop. Ka Bible ke tu kisang ke bandri. Nakmat jong Ublay. Ka
Kapag ningkong, kisaman i bakila lingkut. Ningkong yesong lingkut mi i nakaburong lingkut. On nalale pop saman i lingkut nila di. Kisaman leran, kisaman buri. Habay i ka jing lingkut. Bangka i kata ka jing lingkut ka jongki. Kisop daw sliding dembor. Ang katiya jong oblay. Bakim poy parakat. Bau ni sliding dembor ru sa pot no. Habo pot usla. Uhap num hap. Baki sa lingkut i. Henry oblay. Ubala kula naka Genesis lakat san. Ula peniap ya umrah. Naka jaka jongki. Ba ula shim ni kasni umrah. Ula sok ni ka jingling kut ka jongki. Ba nado ka Genesis layu i. Naka jaka bu ada par ka im jin yap mano. Yap umrah. Umrah ula mi bujlino. Naka jaka jongu Adam bat ka im. Bat ka ni ka day. Kaba ublay upon ng kam haka jutang kabarem haru ka jingwan jong Jesus Christ. Habu wabel wan rai ka jingkinya sa ublay. Ublay priang ni ka jingkinya ka jong. Wan ra da umrat. Kumuta uban mi bujeli na ka banta jong. Nado ba? U Adam makayem ka ha magapop. Bagi kuwan jong magapatay ng ta. Kitip ba kila hap no nakataka jingdaran ka jong. Kitip ba kila pop yu ublay. Kila jengay no ublay. Kila remak ma jong ublay. Nakataka daw kiwan rai ka jingkinya. Daka ba layalam daki kibigi kepagi jongki. Bawabel luwan rai ka jingkinya. Ka jingkinya jong ka jingmi bujeli. Leka long basaong ni pet menta. Genesis. Kekabala ada kekabasan. Kala jati anda kala kambun sengi. Baukan ulawan lamno na usoga kandau ban long ka jing aingu yotra. Wabel ru ulawan lamno egal yegi bala khaning kong ka kinhon jongu. Bat na giba kam sngai na kiru. Tiu trai la kmi hun. Hawabel bat ha ka jing aingu ka jong. Ka baya ka jing nyau kan. Ublay tre ban pediang. Ka jing kali kalong balay. Nama Adam, nama Abel wan ra yo lang brat. Ba ublay upriang suba yika jing yap jong umrat. Naka jaka jong Abel. Kum kata ka jing mi bujeli ke batang sipor. Tak hadu ka jing wan jong Jesus Christ. Kabay ka jing kinya jong kan. Ublay ukentai namar ba. Ukan ukhlaman ra yika jing kinya jong umrat. Kabakan top yika jing yap. Kum ka jing mi bujeli nama ki pop ki jong. Tenado ke pasdang. Jong ka Bible. Hibo blay. Uju pen i dan uyat utre bat ubriu. Ha katakan nong rim. Jong ka jingyap jong umrat ubalului. Na ka jaka jong ubriu. Ubalepop balarengkang nakmat jong ublay. Bagani kare kata ka main figure ka dur ka bolong ka pangpreng ha ka jutang ka barim. Amdei tangu Abel ba ukan buwan rai ka jiknya. Henry Unoa U Abraham, U Isaac, U Jacob, baroki wan ra ka jiknya kumbaw Abel wan ra ka jiknya. Roki ngau tu. Ya ka ka bala jah ka pera. Kisau tu ya ka ka baja ha ka per Eden. Ha ka ju kaliang kisau tu ba kini ki jiknya baro. Ki theo sha ka ka bau Jisu sale halor jong ka dingfna. Uta uban sakit no. Ia kata ka punishment. Ka jing bisar ka jong oblay. Uban sakit no. Ia kata ka jing bisar ka jong oblay. Namar ki nang pop. Bapa ki layim. Da kata ka jing knya ka jong u. Haka ba ki. Kimla banle. Ya. Kata. Siwa bangin poy. Sige poy. Kiba siya kamat. Pila bani i. Ia ka baka oblay promise. Ukular haka Genesis lakasan bakum no ublay uburanti ikiniki iki baro tahdo ka jingwan jong u Jesus Christ. Skap nga what no miss ya ka kani ka khubor gospel. Ngakwa ya pi ba pilong ki Kristan da ka batit ya ka ublay na ka banta jongi. Kum no ublay ko pop undo ka jinga sok ba ublay ubukhoy. Bau blay jaka bau besar kau blay bahok namar ki pop ke jingi pemang ula play ya ka jingkang jong ka jingmi bujuli bat nado ka Genesis long balai umrat umi bujuli na ka jaka jing Adam bar kem
Naga cakap jeng wabel mi umrat ubalului. Namar ki pop gajengu. Ukan cakap wanra yu umrat ku gajeng kenya. Namar ki pop jengu wanra de gajeng tong boleh priang subhai kata. Bat nado kata Noah ule gaju. Abraham ule gaju. Isaac ule gaju. Jacob ule gaju. Man ba ki kenyai ki berat. Ki siau toba. Ki day ki nong pop. Ba uni ubalului umi bujli na gabanta joki ban penyesok ba ute ublei ubaim ban ha kata ganjingin ke joki kitip biang ba kini kimrat kilong tangki jingkenya ki wasipor ba kitip ublei un sapa yau tau kolang berat jeng ublei ubalang ublei hidaladi uban sawan sekabosai ubang yang udai uji sukres ubah kata kejingkenya ka jengu halo to kedikna un kit no ai kata kejing bisar ka jeng ublei na ka benta jengi badaka on pen im yangi badaka on pen im yangi de filai bangas ka exodus lang bakara hadin baki kon Israel kidon hapo ri Egypt kum kibrao South Pass nem tam ai sabay nga kelak khia palat kata gaji sa long rao hangta kelak khia palat hanu baki yam shoblay kiong ablay laban kani gajing long rao yangi palat no dang ni ublay uba e yana ki jong Gibril upa ya unong palat ukhat yanu yo Moses banlet banyarap lem ya ki kon ki jong ublay ban palat na kani gajing sa rang rao Bana bau uparu upen ya ka jong ka donut baga ba gong ublay upen ka donut jong uparu but man bau upen uparu ka donut jong ublay uwan ra ya ka jingpang hakari but man bau uwan ra ka jingpang hakari uparu sabat ka bor jong ublay but lakin tiu no ya ka kerteng ka bakoi baga borong ka jong ublay hapo ri jep ka ri kom tip ya ublay ubaim Pemang uyai pene ka donut ka jong Bakom taha kata ka plik ka klam ka bakado uli ongan peniap no iki kon ng kong jong Egypt bora gawai ba ulo ong ile ki jong Gibril ka jong peniap ya we ulang brot ba de ka snam ka jong taha ka shaka jong ka yi ba ba waya to ka jong uyai ban bisar banuan rai kata ka jingtem ka bakado por Egypt Halo ni ka snam jong ulang brot unyai light na ka yin Gibril jong blay baka jingyap kan wan hang ki Egypt baro gawai sisa kila peniap yo ulang brot kila tae ka snam jong tama ka shoka jong ka yin balong ni ka ni tang ya ki lang brot jong blay ki khon ka jong blay kan baka ka Egypt baro ka na yo thiaman mir lawan ra ka jing bisa ka jong blay ha ka ki khon ng kong jong ki Egypt la shim ra ka ka mir karang ka jing yam ka basar kaya po Egypt ha ka ki ki yam ki pa ki yam wala paru yam namani ki man sim ki ba kodo ng karila shim ra ka mir kan ba hakot jong kata ka yim jong ki bre jong ni khon Israel karang ka snam jong lang bro jong blay Baru angel jadi uyan, habau i kesnam. Tata kesnam kadang kumangni, i kesnam jong lambrod, angel kenyap jika kata siu, uyai light naga yim jadi kon ki jong blay. Lesi ki bahakut jong, lesi ki bahakut jong kani kenong, are kani kesnam, kali ayu yani. Dan sudah senam ni kanya dah ayu ni. Lesi ki lapan berkatum ta, hatu kelapan pelayim yani. Kajing pelayim, di Gibril ki jong blay, kam song ha kajing jit, ka jong Gibril, kam song ha kajing perkat, ka jong Gibril, ka song ha kajing penyat, ka jong blay. Haba blay long, tai ka snam ha ka saka jong kajing, pinget ru, ka terekam ha kita ki bersania, ha ka snam jong tau lang bala penyap ha kata ka sengi. So naga jaka, ska bayang. Naga jaka joki kun Israel. Bali banyak pakai dekat bed, mana bayap? Uyap ulang brod. Bade ka snam jong ulat ta ke. Ka shokat jong ka ying. Ka jong ki. Bahadin bekilai nari Egypt. Yai lang baka riklau. Onda yai ka riklau. Na kata ka jing kenya ka batang sisi.
jong tau lang brot laong ka jing knya jo kan yam jo ka jing lai hade me ke lan ka jing sharing brau ki sang banya bam me kata ka jing bam jo ka jing yam ka jing lai malau snem bak ye rejoice ye sha ke kemen ki pen kan mau ye ka ba ka jo ble ka ule apo Egypt hande anda kila mina Egypt ki poi ka reklau ba amde chu tang ka wei ka jingnya ule saban pharia ka jingnya ha yo bon rukom pila ban shami ka jingnya ha ka kitab jong ka Leviticus har ho jai ke chingna kyo ki born offering ki sin offering ki chingna jo ka pop ki chingna jo ka ching ai ngu thang ki har ho jat kita ki ching ai ngu ki bo blai ula bu renti na ka banta ka jat ben riu ka jong u ke ching ke galong balai u blai u bu ikini ki ai paro galong ban pen I ska bahaya shaki briu ke jong u blai hadu kat no kata kalat kalenti jong ka jingmi bujeli kalong pura ban yarap bat ka jing bamman jongki bat ba kumno ban wan ra ai ka jing map ya ka jing pen khoi ka jing priang bat ka jing khat khu ba ka jing knya barok kan pen I ki khon ki jong ble baru kan do ka jing mi bujeli kini ki berat na ka benta jongki ki balui lui kalau pura ban wan ra bat na ka da ki pop jongki ban wan ra ai ka jing ma ya ka jing pen ya ka jing ma ya ka jing khat khu bat ya ka jing pen khoi kilong tang sipo mo blay un sapa yaw kon jong uhi se ka pate ba man bagi kenya si se jistam la ne man la gasni men ta kasi kinya ki sto ko ba la khoi la sai pat ki sto ko ba la rem biang ki sang ban yam ju blay a blay la na man pha no ye ka jing kenya ka ba kham pha kana ba yo amat no ye ka jing padem ba ka ta ka jing sus pa ka ba shisha ha ka jing go jongi u blay pha ki prophet na tu lupa bakin let sika nation Israel sekita beru sa metu ba ubleu sa pha ela jong ko jong shakani ka perthai usa pha ela jong ko jong shakani ka perthai shua bangin poi sekata ban shu kelum lang ni ki eke babo kita ki system jong ka jingknya kidan ban hikai yang ni yekin reu teliki eke snap ban reu teliki eke ke banengkong bau blay ubitar ya kapop deng dei mapi banya numa ka jing bitar ka jong blay ya kapop ba udah berbisa refi penban uisnei ka dislei ni ka kenrei ong ka efesos laba jaka banyak ibana ya umra na ka benta jong pi what a snow forong lena dan mano biak na ka benta jong pi pila kala de pe nakadakadaw habang imi snowy ka gospel ka ba kini ka kung katijong blay ka man rai ka jika lahat ka yung kasyan hakasinong ka tao ka balang ngeris ni ngay kado yung samlan way nga pastor kabalang te kadan tabahapokot yung kabalang karajot umdan mana bakit kili umdan mana bakit kia das tanggiro diam kiba rakti kiba umdan kam ya kabakum ya ka eke pada hijau blay bahkan rong haki mana eke jongi anak kata kerkacot bagi om mentah kasih terang kasih yolong bani wan rai ka gospel ka shisha kan ma pin na kalama mo na pin ayap si bun baki mesenga bakalo kan ma pin na snuru niya ma pin rakon lor bro lano pin kalano shisha lano pin kinde penre no shisha nakahikay manin ni kena college pang ka Old Testament survey bayat pura hangro Genesis ado Malaki nalapoy hapo Ecclesiastes what pensar wakaya ka po kini bro ki system bami bujuli na kabantajan substitution bami bujuli kapatay ba ublay ubitar kapapado ka sam ko ublay ubam siyang nakatimbaman ba ubitar ya unong lepok malakasmi kamawa kata ubitar ya unong lepok malakasmi wala ba kampat jaya ibana wanam klet ikani yo anis lai penriu baka jing bitar ublay kalong hakasyan rong kli ka jopi lem na fi wan shisha gospel ka basisha ya kali gibreu kom na fila tikna man pebenan ki ang pastor empat tikna ngambale MP nang ngampak yo le ka ni ngampak yo le ka tai ngam sibun ge ala ka jing sekali ka sibun poi benen kali ka jing le ka jopi pinam poi la do ro
Dan bun ba kasi bam cukup Yesus ang gospel Matius nam hanyo. Atrai. Yong. Nalaya la pakarteng ke jome, nala bekstu ke karteng ke jome, nala kom ta terter. Oh, wang lu. Kisa din jonga nam ju itu ya pi. Dan tanggawai kalenti ya pi ban pedim. Kata ka ding fna jong Jesus Christ. Ala hi poi hante, yang keli mama, haka ka nong rem pi orong haka hima ka jong blai. Pin ong ka ong uto, udaka ya ka ding fna, breu ba preng jong ka ding fna, usaya na bagin rong haka hima ka jong. Mereka balang jong, mereka balang cuti, kam deka jele ba cuti, kam deka jele eke ro. Deu Christ ba syak kan jong hante. Da kapangis ngau sarong. Pide ban kelada pe. Pen bandan mami bujli na kabanta jong pi. Barok ini gijing kenya gi batai. Bau blai pitar ya ka pop. Kata ka baning ko. Bat hak ban bishar ya ka. Tabo klem bishar pi u bishar ha umrat. Kadi kelong tang temporary shipor. Unsa tha ya gijing kenya ka bajana. Kaba om dan kamban kenya syuk malauf dan ko makenya. Ya ki berat. Tang season kenya ha ko hebru. Kalabiang. But penim kami kita give one shau. Baru penim iki segi pam cukot. Bos kata masuk kong bahok masuk kong bakoi ubah bah kising lihat jangan barok kita pun yang anda ngai ide Bible ngadem kok sem on try kini barok kita kisar dak cat kemacam ngapan wan thmai sekading kena jong Jesus Christ ban ike bu Jesus le nak kapan tajong. Hak modor keadaan fikan save la kaya kaya Kristen ale lo ki barok kim laman pen emyenga ya phi lo kum ju lamda dan we wo mi pujli na kapan ta so bi kapan shanya ro ha o saki pam chukot ka gospel ai bor fi nya menta ka gospel ai bor fi har ko sni fi nya pro ka gospel ka ban pat ya fi ya kata kasmi balai bo le wan ra ka de ka ni ki jing kenya ka pon ka ba an pen I ba ba unong pop wan ra ai ka jing kenya jong ka jing mu bujli na ka jaka unong pop demo buan ra kimra mendai beli wan ra habra abel habra ukan habra unawa habra kibriu se tempel banyak tu ba unong pop su tu bo unong pop lah bakar ya klak ya unak ma jomble ada bagi melawan rung ka tempel dan orang paling do lagi rung start se tempel ka jomble lawan ya orang paling do lo rung se kata ka ba khoi tam la te ya udah uksai ka sengkai babu rung se ka ba khoi tam man kenyang lagi pop jaga jak benduriu lada ummi Islam nang tanah ka jaga khoi tam hak ba chutan di udu telai sabar umla ban rung ko ma sapo lada rung ka jing khoi ka jomble kan pen ya lot baro balai nama ka pop ka pen ya khla habra yu mrad ban mi bujli na ka banta sambu rayu mrad ba kira yu ni mrad tak hadu daki hajas nam hadu bau gisun wan se ka pete kabalai balai bau bulai upli kini kijing kini akum ni ulai kini ki baro nawar baba ni thuk sani bai ka jing bitar jing upli suksi masukna pangasmuhun pangasumsi hago yang sukuman iya ka jing bitar ka jong upli haka jakapan kit mangi lapen kit hap tau mora pim song senai mana boleh pa umrat ham le po ulei boloi tama kit ma ui ka pop jong pi hawa pi pang ma pi hawa paket le pi halo kan fi songo itu paket le pi ma dorle umra u ba khamlai ye usuket na ka ta jong pi ki pop ka jong pi ha kamat hapan da krai kli ibu ikas nam jong hapan sendret na ka tuan jong pi na ka ta jong pi u ya aduh bah, habang sutupat ya kayak ibu lewan rah kadik nafas kapin parah ya kata orang kacau. Pitip nih bakam ki apostle ya ki balang barok lah penyen kenal dem juga gospel. Munda ya kenal dem bersyihar pateng na yin. Kabakak malak iki prius ni kadek bersyihar pateng. Namar lakaya piruk kumu kon Kristen
Pile jeseng do pastor ong pide ki kongrestan bat anam se be pide ki kon ki jong blai. Na pile kong ta kampat yos ngosis bil. Bakam no kong ta na ba. Hari Bible ki yos ngos sholo gospel. Pen ki hari la pen baptis ki hari baptis pen rung ki se ka bala. Mentapat dakong pong sa isu kina yos no pa kina snap ki ka gospel ka basisa. Kabasaw ka point balay bublay ule kini ki barao. Ba utaba mi bujuli la penyap na katsaka jong nang pop. Painful story. Snap ngako orang kam tamingi papuli kam sedrong. Bet yo bakajing persu jong pi ka dikri ka jong pi kam korban ka snap ka gospel. Bat ka balay ka man ka jong play. Bat pi ki long kami khna me et be pa be pi barao. Bet yo ba ka gospel sa road. Ka pi bo ng kong ki barao. Pala pi snap ngan kan ther no ka juti jong ha. Here no shop. Nakas lakajat ka jong. La pipi mon chhe ni sa ngan kan ther. Kam song shu hanga upakren na mga kren ya pi. Ka jong ha pi man ta man prakhat ya la ka jong ka chim. Kebasan. Baru play usim yau nang pop bolong bajanai haba yau ta ubami bujuli laknya nakabanta jongko ban riu ba kom tau nang pop yo ka jing suk baru blai la priang yu upura da ublai pam ta ule kemen ya kata jing kesan apa ke jing ye ka jong blai tengde chik jutang ga thamai men ta shorong ni kot aga ni ka jong bet step by step anwan man ajin ka yepi ngasanya ha ublay na ka chimpan em ngasanya ha ublay na ka chimpan kala mrei manga next ken aga gospel ka pen em ko maka pen em ya nga ko maka pen em yu khod jong pi kan pen em ro ke ya sa lagi hebrew kan dak sa ayat nalu Genesis kata kita keberim kulo gajah pak mentangan poi Shout Jesus Christ Hebrew kendai katsa kata ka jingmi bujuli ka de ka lenti ka jong ublai hai ka bayu nong pop la priang da ublai kana mo nong pop ula benet sha ublai ta ka skam isu ang mga ngalong kusyan hapen jong ublai pa ublai na kusyan klem kusyan ni la ben ro alam mala ipa pa ime ki short cuma predisi bahaya separat kami pan penyusuk itu pinang kami no ya kusyan lawan umama lawan ime ie banyak kena penyusuk itu penyusuk ada bagi waktu kusyan lembau kusyan isa kena penyusuk itu bahwa mengilu lakaya flat ini ublah ni long kinong shun ublah ni ublah ni shun ublah ni ladan macam ublah ni di kon bam kamu usutan te bram ni long ki kon dojo penbat uji su lawan malang kusyan ban penyusuk ini ban baru boleh kupa. It's a basic gospel. Kusyang. Nakabantashong. Ba unik kusyang ulang utak ba mi bujuli. Mdai umara. Bolong tang sipang por. Hapan piasikinya. Nem na uwan sunan na u. Konjong ulay ang Yohanes. Habo Yohanes ang iyo jisu ang. Unay ukona brajong ulay. Uman ket mo ika pop jangay. Jong kapatay. Pa ubajanay. Baklempop. Kumang tumrat baklempop kita baro siya no siya o Jesus Christ baklempop babel kong ulang baklempop hindi lanyo pop yu na mati pop kichoki halo kata pun snow tenteng ngasnol aran siapa yang ngas mengan penuai kan ipo tenteng ngasnol aran habang perkat ka jin baman ke zona bale kat ublay nuan siya ka pertai na ka bantazona pim sul aran Pim song tu ada kat no ka jimaman ka champi ada uji su i ka banen ye ka borom nek tang na kam da champi solara ya di pim ji perkat kan ni tapi perkat kan ni no ni ka jing bomban ma ha ka sel kaya do kata hadu mau blay ukhlam payo scientist ukhlam payo economist ukhlam payo botanist ukhlam payo mathematics uwan san daladi pan pandemi
Kacing baman kapok kala babun halu bak mla patim syu ni sistem jang kepertai daladi dakan yam dak rekom dak kilo khoi masuk daladi masuk apa ni dau blai daladi banyak nak benta jong fi ala kampen kelaya fi kan pen kelasyu dak wepan ala kan ikam ratsyu yu thie jang yam onam da mala bar ratsyu ika ala kan ikam pen kalapon fi kam ratsyu dak wekan lenti ka gospel kan tang maka ka bol jang blai ban pen im yau tau banget Kendak sah, boleh lah mana boleh lah. Boleh kendak sah. Jadi pak nak boleh apa? Toh kendak sah, sih bro. Dakan notam kasnam ukris ubada umensium bom jukut. Ulai aingu ialah de baklam jingduna haublai. Kan penkut ia kajing itiblam jongpi nak kajing le bayap. Yak ban chakri ya ublai bayam. Hot ban chakri. Ya boleh bayam. Unik kan jadi bumi bujuli. Barok kita di sistem yang kejutan kemarin. Barok kita kena kita hell show Jesus Christ. Babu lawan mau unik bujuli nak kebentar jomni. Nila benlet show boleh. Dah kerja scam. Uang along uksian hapen jopi pada boleh. Dano mendaki let show boleh. Dakan yam lakon. Dakan balang lakon. Dalade lakon. Dagi sistem yang kau lakon, dagi rekod lakon, dah pasal lakon, lakon lut. Iwan ni kai, kalenti, jom. Ublay long berkod. Balik kajing kod jom ulapan hun. Haba upet ya kata kajing kenya ka bacana. Kajing kenya ka bacana kali kajing kenya jom hun jom uhi. Uji sukses. Bawang Pakatu kecil kenya kedai kelabian ngalahun ya kah bermapiu fiar dong ngalahun ya kah tiga kenya kita kikol kibang yang Kristen kat kibang nganget ya kah ibu cisu lo kadik nak ule nak minta jonga tangba haple sakani bangan yo jika ciprim kita gadi kikol Ngasiem ni kajing baptis omen pen imnya kada ya bekodor ngasiem ni kajing khoi utrai omen pen imnya ngasiem ni ki borok ke bari mon le ti omen pen imnya namang le kita ki borok namang la pen im lupai ta ke ka bau Jesus Christ ule alo jeng kadin na kala bian na ka benta jongpi pindah puli ke history ke church bar ke jing kai bok la pin se I yala de bar khang no fidan pak ka sa puli ki score ki jongpi Masosi bakilang tibriu kisah tiba simple kisah. Teng la banyak lambak la ya piro. Namar ba pia simple pala. Teng one ka mother ko rong one ka rong one ka rong dan nong rem e ru em. Hawa tanya gospel untuk tips ka e nong rem ko apa apa kata ka nong rem teman ra chokri. Ni pak nim pendet berio. Chi long kum tai. Barabor ngim ju khang ni ka yen. Em jual nong tu pi kham kon dat bai on da wan nong tu ke sura ploy sakan det dan rew kata kapol man darong ingin det rew yo sia be jar on da apoi kapol ne jing bisar jong ble on da de kapol ha ka tin te ya saban len do le bai on da tin de ben rew kam men to shu ta lo blai no play gram we bin pai so Jesus dan don ka jeng kermen lo sim jing khat pat shu de ko klem poi par khat pat Lama fikir dat penre. Anda amdan porsu, takut lo kiki baro. Kelabian kadang kenal Chris nak kata jom pi. Bak ada kapang pedeng jong ke gospel. Amen. Ada kapang pedeng jong ke gospel. Ingat boleh ia ikan nampak. Wan cek perse kita ada kebentar ke kong, kebentar ke baar. Kebakum no boleh bahok. Ulap lelenti ban pen ikan jing ia. Shangi ikan nampak. Maka gospel kadai siapang ublay ayu ublay ulang bar ke ek bau Jesus Christ ulay Allah kadai. Tadi kau tu gospel kakak siapang ke ek bau ublay ulang bar ke ek bau Jesus ulay hai. Halo jom ka ding sna. Bau no bangai ju unam jot shu unyo ya ka jing em ka bam chu ka. Lai pengak kam ki apostle kani de khot ka bak adli de khot min pulih hari katanginya pen wai no ha kani ke jan bi. Bat nan pen fi ka jing tho jo ni ublay jong ublay ngalabu
Ni de we ni kibis jong ublay ubang ai Uri missionary po piru. Trasitom kat panong samla. Ula penyen di galang di bede ka munjut keleng-keleng ka piru bat South America, bat South Asia, bat ki Pol Washa. Sawat bhafi populi fite bhas pangjong ubang na bangan ba udan ba kum brio. Bat trasitom na ka gospel. Bat nan puli ka jong ong ngan pulis waka kam ki apos kat lai. Kacing kenyau per labian na khot ya i pa i me ya pi baro. Ban lek se na jong Jesus Christ. Ban i ya you filong. Ba dan song thu ba ulami bujeli na ka benta jong pi. Na ta kisok kasi lami bujeli. Uba kelempop ulami bujeli na ka benta. Ublay dala dehi ulawan ha ukris syaka pertai. Ban mi bujeli halo ka tingfna na ka benta jong ni. Bat pihak ong kalabiang na ka benta jong ha. Barok ngin ong lada ublay pa ong kalabiang mangiru ngin ong kumno. It is enough. Kalabiang na ka benta jong ni. Kam ki apostle long ka bakat lai. Ka khot ka ba life kan dai ka ong kum ni. Bat da uni ubapen kesan ya ubriyo baro ubanget. Nakiye ki baro nak bapen tak nak pimla ban yok kesan da ka hukum Moses. Da uni la kesan pada Jesus Christ. La kesan ni pe. Ya la pen kenot ka hukum ka jong blai ba. Dan cuk wei ka bang kampen ken. Ya la ke nong reng le reng kang ong ke jong blai. Ni la rem si sha baro ke ya. Ni dan juga men syuk ni. La te baraw ni baro ke ya. Ni da uni. La kesan ni Jesus Christ. Lami bujli nak kata pi. Kan pitet ne keboong ni bro dengan puli pi. Lapan ya pi. Umdai namar baki jing kala bamot jong pi. Bat ka jinget jong pi kalong kabajanai. Ne lapan ya pi. Namar baka jingle ukres salo kating fna kalong kabajanai. Ka jingle ukres salo kating fna kalong no. Kabajanai. Wachani alade. Bats kema persnan choose no okay. Hading fna no pen in snow. Kam shong haka jinget jong pi kajanai na kam janai. Kam shong haka jing kala jong pi kalong ka bajanai na kalong janai. Ka shong haka jing janai jong ka jing kenya jong kon. Te kom ta wachani alade. Bats kem no. Yau tau bela kenya ele na ka benta jong. Kecing bakla jong kis balang ni kis gede, kecing kis gede, kecing pelong ya ubri bu shania halade, mdai ha uble. Nak kala ngim la man pen ngim pat tikena bang ngim pat le ya kene, ngim pat le ya kene, ngim pat le ya kata. Pen ban haba gospel trika ma kecing jong fi, kandon kecing im jong kecing long kabaro ble. Kecing i keting coba kecing duai, kecing terang kecing syakan, stang kecing im kecing fi. Omban pen im ya fi nama kali ka so jong pe, kecing pen im ke pembi. Nak kata orang kelamat di kacing penim kacang Jesus Christ. Walau nong pop, walau orang rak, ya kacingnya hak kacingnya keberat. Lani hak kacing tiang jeng kata orang. Dan ban ya kacing penim jeng om shania hak kabor kacang kacingnya jeng hendak shania hak kacingnya kebacana jeng jeng belai bolong Jesus Christ. Tikum ta haba kikun izali orang rak yumrat syakat temple. Lelaki ni ada biit hak kata kasni tipsuk ngala bu sishan ngala ashan em umrah nak kong kepada dia ngala jit em umrah kepada dia kinya debit na para maki ngatakan ko matlim namar ka jingma yaki kam shong hak jingman ra hakan kom kile umrah hak kasni di pajim kinya henry kedai kajing shania how to umrah to long biang nak kata tajki. So ka jinget jeng kam shong hado kat no pi krau ka jinget hado kat no ka jingklam pi ka long ka basisha hani hatu pi don jinget ne em hau kristi pi don ne em ti hau pi shari ada em ti hau habong hau kumot tang hau om sawai pa kom tau pol ong ke fesos mang baar yang ila pen em da ka jinget bat da ka jinget hi ban hau kris ya syaka ketian kaji lekom ta ka banin kong yo anes kalong ka banin kong ka banyo kong kumno kasnam jong Jesus Christ ikon jong oblay
kapan khoi yangi na K-pop baru. Kumbalong ka jutang ka berim ka jing kata yu ulang berat kapan i bau tu ubre uban ra yu ulang berat ukwa bau belai un shim itu ulang berat kum uta bami bujli na ka banta jong u. Tu ka jing keli ka bangin bu ka ni ka jing ka tongin ya kuslai. Ye gani ka we bahabang ila kata sisa na em ulang berat ka jaka ka badai biang. Hadang la kata na em ulang berat badai biang ka jing betoni. Uta we bau belai un pediang subha yu. Hindi ka jingkeli ka bakam kraw ka ni kanin ta unang po. Kamdai kata ka bakhadu katno ka jing kraw ka jing udan hangta. Hatu udan jinget ni em hau Jesus Christ. Hindi u de bas ngau tu ka ni ka we. Wala wan ra ka jing knya ha kata ka jing no ka basyep ting ba ka jinget ka baret. Pen ban uday ban don ka jinget ha ka jing knya ka badai biang. Ba kata ka jing knya ka badai biang ka de ka ditna ka Jesus la knya na ka pati po kiso. Nalar ka daw, kaajik ka man nga, mana ka po, habang apai, siya ka eko juice ulit, nakapuntasin. Teng-teng, na ting ka daw, teng-teng ka jingit ka red. Pan-pan, hato ka jingit sa kadon, ka jingit niya ka basisya. Baka ba siya na? Kadon, baka di bandon, kalibitang ano, hau, Jesus Christ. Katongin pelong ka jing duway ka di ka jingit. Nang kong gira di, baki yung kasang. On try ring pat ini siya kadang kena jom. Ai bangin shania tang hami. Palu shania hau pastor. Bat shania akan palang haladi akan yang akan bahagi jompi. Naga banta jompi ban let akan hima akan jompi. Kadai bet tang da ka e ki pochi su le. Halo, uta dalam mi bujuli nama K-pop ke jong. Ka subjek ka baring kong ka di ka jan ka di ka jing mi bujuli. Uba janai na ka benta ki nang pop ki ba kong mi. Ha ka jutang ka barim de ki marahat. Ka bang tang sipor ka ba theo shau Jesus Christ. Ba da ba Jesus lawan nang kam ban ka nya marahat siu. Na ulang u ka jing kanya ka ba janai na ka benta jong. Satu pinget ni yang ba Jesus la mi bujuli na ka benta jong. Ala phim ngay anh pi cái đôi cho cái ăn mình hành cái bánh ta cho nó khó như phi ta sau nhiều nó bơm mình bùi gì cô làm ra chẳng lấy bạc làm pop xì xà cô bạc làm pop xì xà ông phụ bạc làm gì thọ bia xì xà cô chẳng lấy bạc làm pop là quan sẽ cái bạc thầy na cái bánh ta cho phi na cái bánh ta cho phi và lòng cái chuyện bùi gì ông bây giờ mà phi bây giờ snow in cái khâu trong cái gospel nó mà cái này cái phăng padeng trong cái gospel ki para mar pau jong pi ki bahagi ni basam jong pi ki hab ban yo snow la ki dong kampan yo snow ban dut la tiam ada fi ye ki wat ai kha wat ai ka pisa khot ki sha ka gospel ka basisha Yesu ong ye yo para jong ko ma ye la de mde de ka jing ai khao mde de ka jing ai spa la ban le ka ta ha ba ki dong kam ka ba kham pha ka de ki jing ai ka gospel ma ka ta ka pen in ki ski ba jong ko o khao pi ai ka lut no de ne pisa pi ai ka lut no ka jan di ai ka jet no ka ba ka gospel ka ne chi ge ski ba jong ko mde ta ma pi ne scam ba ka e ba pha ka ja ka ye ka jong pi ba len ba jong pi ki khon jong pi ki wan barok ka snon fi kin tip kin ki bhai kin tip kin lai ye ko ba ong kam ka ka lai ba da u an pen kesan ba da u an pen kesan sa min let ban pelong ki chin tuai hai kan ke cha pat nam kus lai hai kan ke po ka ba kum no ke jinget pidan tang ba ai be ke ke chung phi wala ka long ka ba ke ba khra kan de ke chin kenya ka ba chana ulami bujli na ka ban ta chung phi thì tiếp này em và cái chân tên là cái cam kia thọ song khát lại cái sát công này cái đạo ông và cái đại sát comment cái sát comment nằm ở bộ play là ai kỳ cái chân cái là cái mà cái comment mà vào cái gospel cái này trong phi cái đây cái khu bò đâu ha cái đây cái lạ tay đỉnh cái phi đây bằng comment cầm này cái chân tìm cái đây cái chân cái khu ha ba cái one happy mà là cái gì cái sai cái đây bằng comment
Mde besong sorong, deban, kemen. Mde besong hok, deban, aingo. Mde besok kot no, deban ya capran benaya ka. Baban emro kerkop kerkop. Baktin ka jong play. So ka doktrin, jom ka ching mi bujeli ubay hok pada bajanai nak ka pentak nang pop. Kali ka pang pedeng jom ka gospel. Klaim ka ni adam boy. Syiro. Ni sampai part ka subjek ka ba. Hai ka bade pat. Pakai ching kenya jom ka long janai pat kelabian. Om dan kam syu. Deki bai pan pen kesan. Yang so akot iba na akot you dan akot ime baro pakai mak safi kam desu pastor. Desu ngau nong keren. Sakating na. Jom kusian. Ubelami bujeli. Nak ka pentas. Bala bakan ni kan ja kan ni kami. Pan mak beki pop jong pi. Pan mak shisha dekat dot not baro. Bread hak ka jing snai ka jong kres. Khot ka pak ni u ka ni ka por. On pen em ya pi, on pen kala ya pi, on snat ma ya pi. Nanu ka jing long ka jing mot ka jing berkhat. Bat nanu jang pin sliang ya u kres pa kembas sliang. Shisha u khlong i ka dot. Ka dot. Ba chua bangan man yeng ban ai mangai ka ting ka jong blai ni jaka pila song lupa ha ki suki ban snap ni ka ting ka jong blai om dei dar bangan keren na maro blai keren na ma ka ting ka jong ba pen la yem ngawan chani ngawan ban pen sarong ngi nga dei we ngawan kenang ka yeng ka jong fi na bar u khon jong fi u la ma di ka jong gospel ba ka khwa ba u khwat yenga ban wan thi ka fi ban wan rai ka jong gospel ko ma ka lidia ka khwat yo pol na kaman man yung spa na kayo nga jong fi na wan rai ka gospel mapilayem mapi bad kayeng ka jong fi nga edu kata-kata nada nga wan siya kani kajaka bantip pada kitip yang nga mga rong kayo jong fi kilaban ups nang bom yan nga mamla man tambang nga jong fi nga nawan walakin bom nga siya siya singan rong kat mga laban yan kat ba pidang lapan sengau ai bo men sim ko wan ra e ka jing knyu ka jing im ka jong pi ba phinom thia ka ni ka mi dam da pi wan chi sha sha uchi su kris da ka ta ona ko pen red pa da ka kar pa ka jing snai ka jong ba pen i ka jing bitar ka jong blai ka tu jok ba pin knyu da si sha phin on lem da blai pen em yang ngam la su pen em da la de kom tangan let sa ka jing kanya jong kris ka bolong ka ba janai ka jing mi bu jle na ka ban ta jang ubreu pop pat pumtan ala fi i ka jing i ka jonga pe song tu adok no le kham tam ka to no jong kres ula mi pat un sawan pat ro ha ka po batang kita ba site ta kas nam kres kita kin yeng rakat lampat orang dan baptist orang dan presbyterian orang dan palang oblate orang dan reform church kiban yeng hang te ka khet kres da ka jing le jong ki da kin yam ka jong ki palang ka jong ki ban yang hang te kan bu kita ta selesai da ka sna jong Jesus Christ da fi shani an em ha ka jing kenya papura Christ ka de ka jing khot ya ki ha ka de ka jang be tongin pelong ya ka jing tuai puson na kani kami itu puson kopa nga aingu yemi baka kular ka me kular ka jenis like khatsan la pendep akating fna jong Jesus Christ hakaba mela shak nang yo khon pan pelwet akating fna penban da kata kalong ka jing job ya ka jing yap ya ka jing tap ka do jok ya ka pop ya sultan bagi dong ka jing kerman da ulami bujuli na ka panta jong ka phang preng jong ka gospel aduai bagai ega bagai ni ka longging bagai ni ka basap ka khubor ka snyo kam shong hanga ubakren ka shong hame ublei ka tre haki tok not jongki pan em yaki pan wan yaki saka ting ta ka chome bakin i ba mela beang nakamta ka ching pan em yaki kidam shania shu halade hakam baba hau pastor kan yang makabalang
Kin wan kin berat puri pura met bat mensim. Hau tahu belakangnya. Halo kan ifna nama kipok ke jongki. Bada ba men kata iya ka dorot jongki. Ban pen im ye ki bat kin mi ki bre ka bat ma dengan kin seng. Besliang saya sin. Bat im ban yad ha ka lenti ka ba im ka jome. Wala ka perdekan shun kinum salia terai. Kin ken bakalong ka jingkemen ye ki. Habalan yo ye ki bam don buram. Lalu ki ban yo po naka bendau kres. Mình xem cho ông play kata hak bajar kata haki tok no cho kini mình xem ki bakodo baba kini thia kani kamit kinum yo thia lem laki pen bed baki one shot chris ka tok no baro pan berat lot hak jip kinya ka bajar nai ki jome kotra halo bleu ku pau ang kalabiang kiru kinap orang balabiang naga benta jongi kalabiang kam song haduk kan no ki kalam kam song haduk kan no gajing gidon ka song ha ka jing nya ka bajanai bagi haban kling ki haban bas kem ru hangta haduk ka bawai no song ka jing em ka jongki haba ka nekan sedang haduk ka bekon ka jing ka jongki kan wan ra ya ka jing ka lapak ha ka jing jongki hala ka sing ka angu bang yo penyalap ya ka gospel jome shibenta kayak ban pen ibo jisu le na ka pata jumi ngai scam ki wei pa ki por ki dang le menawan ra ban ngarap sisu ki ni siap om tang maki ki khon jong ki bahin ki basam ki para majan para ki nyok sngowi ka ni ka khubor ki nyok sngowi ka baja ka ni jing bakin wan an pendap ki kamera de ki brio ki jome ki bas triang ba ki sliang ya ka tien ka jome bakane ka yeng ka im melawan ra ya na ba ki wei ka im mela khot ya ka ni ka yeng ba ki ni we ro ya ka Kerku yuan ri berselong pastor ke balang masa isni. Penengkam yu lak benyang scam mak peneng kecing ke tenju. Pat ra yu ne ke pos ke por. Penengkam yu mereka borom ke jome. Bau de we ni kilang rot bala khot ke gospel ke jome. Bat un imru na ke banta. Ke borom. Rengkat ba ke ying ke sem. Barok wai. Nawe kini barok ni duai. Jisu.